U Marcuise N Marak u dei u Minister uba peit khmih na ka bynta ka Housing Department, Public Health Engineering Department, Soil and Water Conservation Department, bad uba pass ïa ka PU na Tura Government ha u snem 1991. Ha u snem 2003 u Marcuise N Marak u la ïakhun ïa ka election na ka National Congress Party bad u khlem poi sha ka thong bad u ïoh kumba 7472 votes. Ha u snem 2008 u Marcuise N Marak u la ïakhun biang na kajuh ka seng ka National Congress Party bad ha kane ka por u la jop bad u ïoh kumba 11,942 votes. Ha u snem 2013 u Marcuise N Marak u la ïakhun na kawei pat ka seng ka National People's Party bad ha kane ka por u rem u ïoh kumba 4771 votes. Ha u snem 2018 u Marcuise N Marak u la ïakhun ïa ka by-election na ka Williamnagar constituency na ka seng National People's Party bad u ïoh kumba 9656 votes. Ha u snem 2023 u Marcuise N Marak u la ïakhun biang na kajuh ka seng ka National People's Party bad u ïoh kumba 10,976 votes.